Kajing dan ki katu ka nengot ki riurang ba ki bakam milade bagi de ki nong sensar snong klem kajing itu na jingjet na ki pai ba nong snong ha ka snong kli stem riboy restrek ka bahap hapo rai amngar ka bahap ru hapo uput usam jong ki hima khairim kala pen ki win bat pen mi ya ka kenrum kenram ki nong sensar snong bade hok bat ki badon dangdon ha ka bor sensar hadu mentah. Ya kani lai thu da uba fairly stone teran ubolong urang ba snong bamenta balapan pau ya ka rai jong ki pai ba babun jong ka snong bagi tei girang ba ki basukam kin ngat hapo ka jingsha pen sitom balai banai bat ki deiru banwan sya ka mi jing akran lem kumta ki pai ba nong snong kin sa sim sada ki we ki rai bating e hadin balakut ka tei ka por balapo kumjuru uske trisnong Lapan skem ba omdan de ki weipat kirang ba ki menong ki nong kirang ba snong hakli stem light na ba fairly stone teran wala sajet ha ga khan ru trik ujliu araja arfuar bat bala kenjo sha kasisnam pura mentau araja arfulai baru bala yo ya ki sanat pen skem kum urang ba snong na ka office usim right bat kumju na ka office usim hima to habede berkata ka benta kasnong clean stem kadai ka wei kasnong ka bampat jujia kum kini jinjia mat kum juru kadai kasnong ka badang red ka badon haka ka song suk song sai janrei habede berkata ka benta ipan pau jing sungsi ka bakram man yosno man her ki kubor sabar habede berkadon ka jingkam te nakaliang junga kumur ba snong hadin bangal asa jet haka kan diu tari benajuan ngaja puar komut matala sisnam kenti hi ngalalong kumur ba snong te hapo kini kisnam nakaliang junga ngalapasang ban yak sakmat batur secure office repair ban ra ke jumentoy ke development hapo ke song kata janai ke e ke bangasem kalau ngalap ya ki kuat kisla ki banagal yang jong ki kato kan ingon ki bakam ya de baki de ki no puniak sno te kanehi ka pelong ban baki office ba per kin kluma jengmut bahaba ki lap baki don armut laimut ki rang ba sno te dagal yang junga ngasno ban ong ba habide hadin bangla lap ya jing sisa baki don ki bakam ya de baki de ki no puniak sno ngalakot ya ki ala pha eki daga jintem la license sausin daga shti tade wan la kaptaru ki klem lawan sakami jingi kren te kaptaru nakaliang jungi ngila pha ban lek kendu eki daki dukhat committee ban ong eki ban selok eki habede bakakam kabakilak le tade wan la kaptaru ki klem chem lawan te kabakadu hi nakaliang jungi ngila dap ban lumi ke general dorba ban pentip supaya ba no song bakaladon kata ke jinjia kaba kiladon ki bakam ya dia baki de ki nong puniak sno te dakaliang jong poi ba bubun balang plasim ye ke wei karai kabo ong ba ni perngat ya ki ha ki kendon an sno kat kum ka kompani sno kaba kata ka kendon an kaya lai panai te hapok kan ye ka lai panai kaba ni penstom ki dak ta kendon sno tingi kermen ru ba kinwan skemi jingi kran te lada kimwan sakami jinga kran akaliang kasnong kahapat pan perkhat akungwe kungno ban le habede bakani ka benta te kindiat e kum ka jik pensai kani ka kan bong public secretary mane kiladon kibriu ki balasain pan pensisai ki baki de kita ki nong yalam snong balasain da kita ki bakam ya de bau deus imrai bakam ya de kita ki di basan rai ki lendo rai kum ta ter te yakini ngam kwa ban pau keteng te henry kat kum ke jingsem jong ai kwat ba kita ki briu ki balasan ya kan ni kwat ki de ki briu ki bana kaliang jong sim ula de pan sange ya ka jinglong trai jong ki ku musim uleng do nama ba ki klem ya be baro arliang kur te ya kan ni na kaliang jong basan rai ru ula pensha la ka ba u ai ki kot sla kemju ru sim ula ai kot sla ba ong ba ya ka jing sin shari ya pora ya mal kadai betang uba aswel rembai kemudian ubasan rembai
te nakaliang jungaru man pensana lor kata bangalong rong ba snong ngam don sudah kungwe like no tangga sanat ka bangalayo na usim kahima ha ka arpunyo tarik banai banyo arjar ku a bakum juru ia ka sanat ka bangalayo na ubasan right basan suel rombai rengkat ru kajinga don lang kilendo kimaji kunta terter haka apotrik banai banriu arja apu a te ban ong ya kata ngamdon sudah kungwe kentin henry kalong patang kum ka jingker pa bangim kwa bandon kum kane ka huri hura ba kajing ya kwa bor kajing ya tantelai hapo sunong pot hau amar ngisu tu ba kajing ni trelang jumi jon kam menia trelang hakanu kanu kaliang yang makata nga kerpat ya kitu ki ba la kumba kala ban kam ya de ya kajing kwa long reng ba snong jongki nasung ba kerpat iki ba kide banwan sakami kajing kren khanang ba ni penkut ban nyen nom lei esu habe dei ba kani ba nin wen hiru ya ki kendon an ki ba nakaliang kasno basa ka weru ngakwa ban pensai habe dei ki office ba pher hakini kisni belada ngasung thu ban kaliang ki office ba pher ru ki don kata kajing klumar jimot baladon chano ba de hok macanya tenrei nakaliang junga ngasung ban ong ba haba kano ka application ke bapo sapi pila bat panru da kisanat bat kopi kisanat kiblayo na basanrai bat kunjuru na usim hima kenang bakane kelong kum ke pensai token diat HBD bakane ke benta smoro ban pha ya kani ka kubor kerpang sakitu ki bakam ya de ba kide ki nong yalam snong ki nong pnya snong ke bamot pang ba snong manis ke snong rangkat baki member jong PE bakane kade ka kam kasensyar kadar ka bau pai ba hiujet te ngakmut ban ong ni pi galong ba lada pi don sisa kata ka jing trang ban trei na bata ka imlang ka salang ba klim da kenya ka bainong ka baini ka umsep ka jong pi ha pi trei ka ni ka diga monsung ba amut ban ong ni pi le bahai pai ba trei hok ai boy pai ba bun bisa ya ka ni ka kam tenre habe de ba ka ni kam snong ngalong rumah snong amde je bangalong rumah snong sa ada bukut ngalak ban tang mentah sistem lai sistem ibu ya katem tinggal lak ban tang mentah sistem la ni ka syong hopai ma bu unjet ya kani ka benta janre ka ka bangakwa ban ong ba kani kamde ka jinglong trai jungi ban long rumah snong kade ka sur jong pai ba ka jingjit jong pai ba jeng kerpat sepi ba kani ka jingle ka jong pi kalong pi ka babakla di mar kata ngasung ban ong ba sungba banwan sekemik jingkran bangin penikut bangin yakran yesuk ya kan yakam klam da don kanu ka jing yate kan don bat akerpat pi bang kermen ro bangin ya tre khamha dang ni skhamat bat pi ta kane kalom ka jing pentip pai ba shapi ki bapet bat sungap ya kane ka khubor bat kham tam na buta jong di pai ba nong snong jong snong clip mustem jong ya hak bidai berkajing mi jong gide kendrum kendram hak bidai berkam sinong kam thau te kapkum kajing jit yang robak sinong hak khat pratarik banai bandriu arhajat arqua te nakaliang jong sinong kaladep banjir ya ba fairly teron kum robak sinong kajing jit kalong kebukut masuba klem don kalau benar kajing ya huri hura te hadin kane nakaliang jong ka sinong hibro away ngi penpau yang jing sosi tat hadu ka de klimat ka bamta bang pelai yang ni video bala sistem tam mata ba hak bede bat ki kam ki skim jing penroi hapo sinong ngi pat yo kadau golong agidon pikat tu ka ne ki nakaliang jong kinong sinong jong kiba lakam yela de bakilong kita kinong ba ki ram ba sinong te halor kane ngaso ban percaya sapi ba hadin ke jumi jong kane kubor nak liang jong irba sinong bat ki isi membar jong sinong katu kane ngiri lek syau suim halor jong kane ke jingmi jing kam jong kine ki weipat bakilong kinong ki ram ba sinong kinong yalam sinong ngi lek syau suim bat nak liang jong suim udon bat ong da kumbuat
kasul ke bami nak liang jong sim kalong ba ngam don chu ban persya de kumbe halor jong ne kasarnat wang ada pan ai chupi kata kasul ke bami nak liang jong sim te wat la ka taru nak liang jong pa im ila ai hi ke jing tho kumbala ptha nak liang jong video mu bai kwa jing tho ai ban persya chu halor kasarnat te nak liang jong pa im ro ila ai ya kata ban ngila de ban pha ngila de ban ai siapa di office te kane kalong kejeng pentip ba ngimdon da way pat ba snong hapo hang ne hapo snong klip mustem jungi like na ba fairly teron uba la de banjet da kali ang jong snong kat ha ratari benai ban riu arja apua ba kumju ro ngilayo ka jeng prescribe na kali ang jong ki basan rai ba kumju ro ngilayo ka jeng prescribe kasarnat na kali ang jong sim ka hima te tangkini kebuat ngim dodon sibun ban ngeu shoki tam phin ye shai kham tam e kum ki pai ba nong snong jong snong klip mustem jongi baradu menta obdon da way pat ong ba snong ban pai ban khmi apo snong jongi like tang de ong ba snong ban de ban jit na kaliang jong snong hi paro ko tangkini ke jing tip shoki kublai sibu